Hello, check. Kajing ku Blei. Hagi kreteng traji sui pi baro. Ka kubor ni ke por gede. U Blei. Lyndet jeng jingiap. Kajing itu yu Blei. Lyndet jeng jingiap. Ngan pulai gisti kabankong jong yonis kono ba san gad kot kabar po kene gede ba ngala ju pulai mana kane nga pulai nan pulai biang kamanta une long Blei ba shisha bat ka jingim bymjukut kene gihtin bat la rowan pen kelai ka balong namar kawan ngihtin Greek Bible testament bathmal translate la thaw ka ngihtin Greek mdektin khasi mdektin Bengali mdektin Fareng la thaw testament bathmal ngihtin Greek bat ngihtin Greek une ulong Blei bashisha bat ka jingim bymjukut kini ngihtin bat ngihtin Greek la ruban penkelas yaka shaka kabalong lani ubalong haktin frank that is kamot kabade gata that is kawanaktin Greek kai so kolong gumne une ulong Blei bashisha ubalong ka jingim bymjukut uwei Blei bashisha udei kajing bymjukut kajing clear degane uwei Blei bash kai kajing bymjukut kade kajing im ka one pa ho kado but kata kado kayap hare ka mipat na ke bayap but kajing im ka shong ha kata kado kata kade kajing im bymjukut kajing bymjukut kade kajing jeng kajing mipat kajing khristan kamde kajing kaba ndah ba briew yap unlet Bneng lene unlet duriaw naipat bo yegni ke video namar kade ke ji kai ke jrong bat ke jalan ngachong shwa pi lada habo lada briew ya baru let duriaw lani ulet Bneng ton nai kren ni ke duriaw ong shwa Bneng lada ubange how Jesus Christ ya bo let duriaw au amin ulet Bneng but ngan keli manga don kam ayu pat kajimi pat ngatip nam ta itu bapule Bible phila pule nga manta phila plate ye Bible nage shiba ar jong korin kono besan ke shiba ar jong korin kono besan kat kon ke benriu ko angkum ne namar ngitip ikene ba man kat bangirang don hakane gamet ngi shong klat no try khot bafra ni da sngo shlurro bat ni ong shlurro ba upol ong ni khtin upol ong ngada kren shlurro ngada sngo scam bangana monro ban klat no na gane gamet khnang bangan don baru try namata jung itu gi pule ga Bible kito ba pule Bible mar sni yo sngo banga ong lada phinget bo khreh bo banget ndah bo yap ulet show try phila plate Bible shagistino kare no ba kaba ar ya sha banga namar ka jingdon jong briew baru kres kamde ha khlimat ka bo yap lada pipule gini lada pimpule bani abai gini ikumba ka ong ndah bo upol ong ndah ba ngami ne gini gamet
kat bang na don ngini met ngai klap do try hre nda bang mi ngini met ngan don ba do try I kumbo polo ong kum ta hre pile ban check hai ga bible na do khot ga sat khot ga nukong ong kum ne namar ngitip balada lada kata ka ying trap ka ba kynja khndo jongi lada on late no ida ka ying trap ka ba kynja khndo jongi ngi don ken ka jingthaw no blei ka ying ye ka bala thaw om de gakti ka ying ka bymjukut ken haki Bneng ka ida ka ying ka ba kynja khndo lada pipule baro ye ni galong pinlap ka ying ba kynja khndo upol kren spang kanika ka ying trap ukren spang kanika met do bat met snam bar pol ong lada on late no ye kanika mot lada on late no ye kanika lada kanika yap lada kanika put upol ong ngadon ken ka ying ba bymjukut ka ying ka jingthaw ngadon ken ka jingthaw ha Bneng ka jingkli de gani ka egata ka ying le ni ka egata ka jingthaw ka ying ka bakanja Bneng le da pip de gi no pule bible ki ba pule punya bible pin tip pin penkut bat pin lap namar omdon lo wai pat ka jing patai ka jing ka bakanja Bneng ka ying ka jingthaw ka bakanja Bneng ka thaw ya ka met bakanja Bneng kam de ke building kam de ke cement ublem don cement Bneng umdon nar Bneng baru pol om ka ying trap ka bakanja khndo uklam thaw ye gane ka ying trap do plang uklam thaw ye gane ka ying trap daga tin uklam thaw ying trap daga do bilat ka thaw upol ukran spang ka daga ying trap ka badai kam kane ka met jong but uong la da le no ye gane ka jingthaw bakanja khndo ngadon ken ye ka jingthaw ka bakanja Bneng kaya ka jingthaw bakanja khndo kaya ka met kaya ka jingthaw bakanja kaya ka jingthaw bakanja Bneng kaya ka met Bneng kaya ka met ka bakanja Bneng kaya pat kaya ka met ka bakanja khndo baru pol om nda kat bang nang don hakani ka met ka bakanja Bneng ngai khlad baru tra andre anda habang ngapong ye kita ka met ka bakanja Bneng ngan se don baru tra hello om don de pat ka jing batai ye ka shiti ba ar shinong kren basam la de pe batai de ku wei pat pe batai bakla bible kam ka jingthaw bakanja Bneng kam de ka cement kam de ka ying ha Bneng ka ba jisu menta ulai ba do khreh namar pe pule menta pat se gospel yonis ba khatsa ba jisu ong to wat ki kuslai ga dono to hanga to ngi Blei to ngi hanga ro nama ha ga ying khpa janga don bon ki pulit shong ne don bon ki ying shong ne ngan lek nok ngan khreh ga jaka pi na ba ha ka ba ngang long piro pila pun long ban ha bangi pule ga to pi mot ba Blei u jisu u lek che Bneng ban khreh da bilat ban pen khreh ga bel shay ban khreh ya ga Blei pi mot jisu lek che Bneng ban ta baru u khreh simen baru dung slap menta namata gitu ba yo jipenim ma so funny u jisu klam kran jepang khmi un late no menta ban sna ying namata gino ge ban namata no ban yo priang u ye ga jing bymjukut ka tu ka khot ka thaw spang ka jimi pap jong ma u khreh ye ka jaka u khreh u shna u khreh ga jaka haga jimi pap jo but ka balang ka de ga ying shong jong Blei ka met jonga jopi ka de ga temple habang temple ka thaw ye ga jaka shong ka tabernacle haga bo Blei shong ka met u Chris baro kawei ka de ga jaka shong jong Blei u Blei u klam shong haga ying building u klam shong haga ying mani ka ba best haga shnong jongi ushong happy but upol ong ngini ten hato pimtip mo papilong ka jing shong jom sim ko ngirwa ne ga jingwa ro por manai ret hato pimtip do pimtip pilong ga temple ho oi ngatip ngalong ga temple so nai pat puli naga gospel jong yonis ka bakat saw nai pat puli ngini ke ban batai ban yenya ban ong ba pe na ba briew ya ulai no shotrai la pi kidang don shibun ki bukum gini git khot
hage bede ba kini get hot suki pasuki kat nam ya kisngi nganang ai ge jikai here ngala ba no pegene ubriu ubangai shubu mata tong ngin ya sai nya ko bo isaya ale to ngin sai nya ala mong try so ngin ya tanya mata shubu la da ubangai ubaya baru let shong baru jisu ulet baru kres habne kaya ba ule la bi pek ye get khot ka ba arbala bi polish but baru upol ubetai ba ka klimat mama nganong ne ka jingshong sorry nga penun kam baklai ni khtin ka nganong gumno ka jingdon jong pol baru try ka de nda haba upong ya ka met ka bakan jabneng ka jingdon jong upol baru try ka de nda haba upong ya ka met ka bakan jabneng nda haba upong ya ka jingthaw ka bakan jabneng nda haba upong ya ka iing ka bakan jabneng kat ba umpat pong ya ka iing ka bakan jabneng kat ba umpat poy ya ka iing ka bakan jabneng kat ba umpat poy ya ka jingthaw ka bakan jabneng kaya ka jingthaw bakan jabneng ka met namaru pol ong ka ngitip bangani ka iing ka bakan jakhndo jungi ka iing ka bakan jakhndo pol crunch pang ka met ka iing ka bakan jakhndo aga bakan jabneng ro ka thaw ya ka met ka bakan jabneng ka ba upol pong ha ka jimi pa ta samata lada ubangai uyap baru let pong ya ka ta marsan let pong ya ka ni ka met namar phila bandon baru try tang nda ba phi pong ya ka met hello phila bandon upol ong ngala ban pong ya ka met tang nda haba ngat pong ya ka met bakan jabneng wong ngakwa ban mi ngakwa ban e no gani ka met ba put jinga bat bangan don ngasngok ngada mon ban lek no na gani ka met bat bangan don baru try upol ukran shai baru ong kani ka klimat ka ba unsyong baru try ka de klimat ka ba pong ya ka met ka bakan jabneng ta shubo manta lada ubangai ulet baru syong marsin khur masim ulet baru syong baru try but upong ya kata ka met ka bakan jabneng hello sengap ha shubo manta lada ubangai uyap baru ulet pong ya ka met ka bakan jabneng don kam ayupat ya ka met bakan mi pat naga jingtep namar la phila don lepa ya ka met habneng dan kam ayu ban let biang se ka jingtep na ban mi nang to ni lani na gano no jaka wat adam dei batep ro la da thang ni gano no ko kom yap ka ba briew yap ka ba ubang yu yap dan kam ayu ban let ban sim mi ka met pat la da phila don ya ka met lada pila pong ye daga ying ka bakan jabneng ka badai ka met bakan jabneng lada pila pong ye ka habneng baru try don kam ayu ka jimi pat namar ka jingthaw jong ka jimi pat ka dai ba ubru ummi pat da ka met ka bamput show ka jingthaw jong ka jimi pat ka long ba ubru mi pat ha ka met ka bamput show te lada pingai baru polong ka klimat ka bangan syong baru try ka klimat ka bangan don baru try ka klimat ka bangan pong ye ka met ka bakan jabneng hello ka khubor jinga ka dai gani ublei lyndet jong ka jingiap ka jing itho yo blei ba shisha lyndet ka jingiap uyoni zong unelo blei ba shisha upalong ka jing bymjukut kay ka jing bymjukut ka dai ka jingim jong ka jing mi pat na ke ba yap hello ka jing bymjukut ka dai ka jing mi pat na ke ba yap
Ni don bon ki jai ni ama perthei. Like na ke khristan ka bon tam de muslim. Hindu bagum da ter. Renga syong api ki muslim ki ngai banda wo briew yap. Wala de ki ngai makana ya ga jingi pat sangat ki ngai kumne. Nda wo briew yap ulai manta yo shynrang muslim khamtam. Nda wo shynrang muslim yap kindan unlai shega inshallah gamor kede ke paradise sedek ke Bneng hanta ha Bneng kindan nyopo armut ki thei samla ki thei sotti ki ba bhabriu ki ba ap yo wepo we shynrang muslim na kjikli de gene mano bo ong yiki bolong ta bo ong ki de ga ka kot nyam jangki Muhammad prophet Muhammad kjikli de gene kumno prophet Muhammad utip nanta kinong bale tip ublei wan ba de kren ba umar khman to la daga ngumta ngan kelimanga ngan itu pi prophet Muhammad yap but mi pat show uklem wan show bane thu ong kadai sha thik kumanga jo hikai ping ong nyapo armut ki thei sotti ba bha briwa namata to ki shynrang mama uyap but prophet Muhammad kanyam muslim ke sedang kumba rus pasnem hadin jong kris rus pasnem hadin jong kris ke jingai Islam kami but nado bo yap hadok menta umi patsho ban yetho bahana kadai sha ukhlaman sho nang ta inshallah ban yetho ba kadai sha umta usuyap bat kut kumto Hindu kaniam Hindu ila hinem Hindu ki ngai ba hangta panan ganon sipon ke jingbam mano be tho ki to ki briew ke bahanda en thai ki to ki bakren bat ki tho ko nyam nya ki balong tata mano be tho mano lapan sebut bagalong umta barok itu be tho ki bagalong umta ba kabnen ga dap daga jingbam kabnen ga de ga dan hol ga ba he pha ki jingbam ba per barok itu ki be tho ki yap ki klem ni pat ban pan si sha ba ga de sha umta kabnen jong muslim ga dap ka don chiboni kan thei kabnen jong ki Hindu don chibon ga bam kabnen jong ki khristan bat kabnen jong khristan ga de kini ba shalandet jong gil o kadon ka duriaw ba bai pa lepen khreh kaying shong ne ga jinghun Jirak perengong in the sweet by and by we shall be on that beautiful shore. In the sweet by and by, hakata ka chingsuk ka bymjukut ka dam ka duriaw ka itynnad. Daga burom ya ki nong shnai ni gesur namar ni gesur kawan po pereng daga burom nuar ngirwai ni ga yega ni gesur shay mane jingi ha jakaya briew jingi man ba yap ngi lajan man ba yap ngirwai ni gesur wala ngim jirwai kam man lagi jika ba yap pereng ngirwai ni gesur bar kala long no go doctrine kala no ko kom nge jingi ba hangta Bneng ipai dang ngap harut wa ida khreh kaying wan shong ne ba ter idang sina kaying na ter daga ba ngap Mano ba wan nang ta ba ito ingi bagalong ta. Tapi ong don ga briew ga bakanda snem ga yap ang ta ga ito ingi kum ta jisu pun khreh ga yeng da ka ba ba khlam ong. Kushi to gi briew la ga jong ga jing syam ji ki don ki ba yap na ta gi le chi Bneng ki wan ba ga ito ingi balong ta. Don ga briew don u briew ba le chu job ga ito ingi balong ta. Kini baro kim na Bible ki dai ki jing Kirkom nge jeki ngan thopi kini ke baro ke jing ijong briew ka ja kumno bo ungai hajabeng yo ka jinge jongi khasi par long umne ashwa ba ka jinge khristan kawan sharilom jongi shene nge na bo briew ya ulet bam kwai dwar Blei
daga ba buram ya dustur jengi ngade beri ba buram ya dustur jengi ke ba namar ka dustur namar ka dustur jengi gedong kede gini ba ngide ban kama ya ho ngide ban imgi briew ba hok ki ba lep ha gide ba sbon ngile ngaburam ya lo jong dustur hare ngimde ban shu ngimde ba shu snap jar khlam de ya kran gini ke ke ha ba de ba ka jingiap ngimla ban shu ong ba nda ba briew ya na ta ulet bam kwa dor ble kumno youtube bam yang nga bam kwai ngam la bam kwai pi ai kwai ngam la ban bam dengan bam hadwar Blei tharada jingim tharai Blei stop full ga jingim big babul ga taro jingim ha Bneng so gane ga khtin temen ba ki briew ki kren ha ba unono briew ya namar ba kim tip ka ega ba jia lyndet jong ga ya namar kim tip ka ega ba jia lyndet jong ga ya namar non we ru briew ba ya nang ta uban yetho uba mi biang na ga ya ba den ga to ane sngi den ga to ane pore den ga to ane tayo na gi binana gi snem ba ne to ki ba ko lom ta uyap ukut but don't we let's say don't we briew ba start but uba kam nang briew la temen but usdang man ong ini giftin namar de briew ba bam kwai le de te uyap haba ki briew gi yap te usna la ga jong udon la ga jong philosophy ba ta philosophy jo ga de nda ba briew ya ulai bam kwai dwar Blei are om baro gi khasi gi bam kwai mai yekani pide ben soto ba mdan kwai Bneng ulai bam kwai Blei bam kwai lele yu ban bam kwai dwar Blei nga sapa nga klem kren ban ye ka yu jengi pila ban ong gumta pila ban kren gumta pila ban hage je kaya bro nganam persya kata kabang ong gare gane ngide ban keli ngide ban per ka shudai ga khtin temen kren kat ngam khang ngam ong ngide ban kren hare ngide ban snotho hangno ga philosophy jingi ka shong hangno ga norim jong ka philosophy jingi ka yang ka kom perkap jingi hai bede ba jingiap ka khubor jinga gare u Blei itho yo Blei ba shisha lyndet jong ka jingiap balai snapa balai ka jingai khristan nganong ne ngala nong ne balai ngam ong ba ka de kam de hare ngakwa pin bishare namar nga hikai ka Bible ngakwa pipin bishare ka jingthaw jong ka jingai khristan umdai ban yele chebne ban bam kwale ne ban bam so phlang ne ban di sha so pha chebne ka jingthaw jong ka jingai khristan kalong ba ubri un so mi pat na ki ba yaw un ka jingai khristan kam dei ban yap nang ta le baru Blei ka jingai khristan ka dei yap but mi pat na ga jingthaw hagwei ga sngi haga Bible og jisu ong ngene khtin dan chi dan ong bam ga do jinga abdi Islam jinga udon ga jimbom jikut ngan pa mi pat og sngi ba khado ka jingai khristan ka thong jiga kam de ban le chebne kam de ban le chino jino wala da ngin le chebne hoy wala da ngin ya le chebne ne ngan ong ba ngin le chebne ngan bla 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 ka thong hi kam de ban le chebne kam le ban le chino ka thong hi ka de ban mi pat na ke ba yaw baro briew ya bat Muslim bat Hindu bat Sikh bat baro ki bangai lagi don nono gan niam ga bagi don kinya yaw mdon weru briew ubay imjuno bat de kan ga daw hello singapa de kan ga daw jong ka jingiap ka ba pulong yo Blei bon shime ka do bat bon yap mo un ba umat e ga jingiap bat ujob e ga jingiap da ga jimi pat jong de na ka banta ga jingiap mdai na mata ka do job mdai na mata ban pelek Bneng gi briew de ban ka daw hi ka bo Blei u klado ka de bo un job e ga jingiap balai nga yelap shirhem kat ni syabang ga jingmi pat namar ngatip mdon na ga pat ka daw ka de be tang ka ni ga jingiap ka de ga problem jing per thei baro we bar ruspa bat duk bat badon niam bat bo
bom don nyam. Ke jingkut jong briew kedai ke jingiap. Baru Blei le start na bymjukut yoi baga problem kedai ke jingiap. Baru one man job ika chisin job. Dai ke jingiap ju but dai ke jingmi pat ju u job theo ye ke jingiap. Baru ong uno banget hanga un sami pat na ke bayam. Baleng ngalong khristan ngamlong khristan tang namar bala khanga ke diam khristan. Ngamlong khristan namar ba tang namar ba ngai song shit na tang alek ngapuriang Yesus. No ngalong khristan namar ngai ke jingai khristan kamle ke jingai ke basyuthaw. Kamle ke jingai ke ba tharai kalong gumta syuk nganget bet dengan pen ngam do yap ngan po si Bneng kawei ke sini. Ke jingai khristan kamle ke jingai ke ba malak mat pe. Ke jingai khristan ke jingai ke ba da yoi. Ke jingai kamle ke jingmat la, ke jingai ke jingai ke ba ni da yoi, ngai da ke bang yoi. Ba kumno u kris uwan na do u yap baru mi pat ne ke ba ya but u banget un sa mi pat kawei ke sini. Kamle Jepang da yap na ta let jingi duriaw Bneng. Let ba mi air ba temon ha Bneng. Kamle Jepang kan let nang ne na ta nang ne ngadon sangut ki kuri mane khendo. U Blei jungaw ai sangut ki kuri menga na ta nda habane paru ai nganyo ko arngot. Plus bar ki kuri menga na ne khendo. Kamle Jepang kata ngal. Kamle Jepang kata. Baro ba ke problem ke jingiap, ke jingai ke dai ba. Ban job kumno ban job ke jingiap. That's it. Simple. Period. Ke khubor jena kadai ke jing itho yo Blei lyndet jong ke jingiap. Nang ne ngana ya chi khmat. Let's say kan support ke por ke bang aji karo ja ayu yo briew ndaw ya. Ke ba ja lyndet jong ke jingiap. Ke khubor jena kadai bangin ke jing itho yo Blei lyndet jong ke jingiap. U Blei ba shisha dai u Blei jong ke jingim bymjukut. Bala da pilong ke khristan. Pede ba ngai ke Bible. Nama ke Bible ko u Blei ba shisha dai ke jing bymjukut. Ke jing bymjukut dai ke jing mi pat. Ne ke bayam. Ke end goal. Ke thong jong ke gospel. Kam dai ban penin let Bneng ke briew. Kam dai ban pelai ke briew de jok ding. Sekai. Ke thong jong ke gospel ke dai ban pemi pat yo briew ne ke bayam. But umdan u Blei umdan u Blei ha perthei la do u Blei Greek la do Blei Egypt la do Blei nong Rome la do Blei la do u Blei jongi gi khasi uno Blei bangi ngai umdan u Blei Hindu u Blei Muslim wat u bayap bar mi pat ban kular ni ban ai ban pemi pat ingin ke bayap umdan dai tang Jisu u bayap bar mi pat na ke jingthaw. Hallelujah. Mama Mdan Blei bayap, bat job ke jingiap, like no Jisu. Na kata ko khubor jeng jing penim ndai, pila tikenane man yo ji penim ha khlimat ke piap, pile che Bneng. No. Ka khubor kam dai pila tikenane man yo ji penim na piap pile che Bneng. Ka khubor jeng gospel ke ding ni. Pila tikenane ba pin sam mi pat na ke bayap, pila ngi hunu Jisu, ubal mi pat uba job ke jingiap. Mama Kalong ke jing sep ke bakraw, kalong ke jing le na ke bakraw. Lada briew upriang ubab lada ubangai hau Jisu uyap baru le che Bneng. Yap le che Bneng. Yap le che Bneng. Don kam ayu you khristan yap. Na yap ken jush. Re shong ha Bneng nang ta ong ki briew bakin ngai. Yap nang ta ki popo che Bneng de. Ngai you Jisu po che Bneng. Don kam ayu ye ke jing yap u Kris. Kapan toy ayu ke jingiap jong Kris. Ke jingiap jong Kris. Kale no kalong ke le no lada pingai bo ke mesim briew kam yap but marsin yap kale che Bneng. Marsin yap kale che Bneng. Don kam ayu Kris man yap ban sha chi tom ye ke jingiap. Hallelujah. Briew bangai baka jing baka mesim kadai ka bom yap but ka mesim jong briew ke im si junom de briew bom sungo tho ye ke jingiap jong Kris de bom sungo tho ye ke dwar jong ke jingiap baka jing mi pat jong trai de briew ba iben ye ke jingiap jong Kris u briew bangai ba sin marsin yap marsin le che Bneng marsin yap marsin le che Bneng u de briew ba nyau ben ye ke jingiap jong Kris
udah berubah nyau ban ye gajing shim jong ye gajing kelado jong Chris. Gajing itu yo Blei. Shalandet ublei bashisha de ublei jong gajing mi pat na kiba yap. Dai ke ublei jong gajing imbom jukut. Hallelujah. Ngan yai keren ya gospel shini sheri jingi pat nganam senge ngan ya keren ya khubo jong Chris bak ubawan ga do bat baleu yap baleu mi pat kajing itu yo kajing batai je pa ublei shabar na kajing mi pat jong Chris kadai kajing batai shu thaw mat lak mat pei kajing batai je pa ublei ke bolong shabar na kajing mi pat jong Chris utaw Blei udah Blei shu thaw a superstitious god ngim ngai mat lak mat pei yo Blei ngim ngai daga bang yoi ba khmi ujok ya ke jingiap ngamlong khristan namar ba lakha nga haganiam khristan ngalong khristan namar nga yoi ke jinsha ngapule ke bible ngamde khristan namar ba kha nga haganiam khristan kajing itu yo Blei ubashisha shalandet jong kajingiap but shalandet jong kajingiap mama uni udah Blei bashisha Blei jong kajimi pat na kibayap Blei skurku pingan jai pitemban keren naga line tak ada be kendo pas sin ku Blei shibon